Kajantia National Council kajingalam jong Presiden Usama Sambor mi lang lingdo kalawan ra sandali kimat jing yakhi leni kimat jing trekam kabakikhat ka safe jantia mission nani kata ka jing khun man plaim ya ka ri jantia kawi ni kini kimat kalong mandawa man penkhan chu ya ka board trekam jong ka district council manunda ya ka police trekam ki cement factory bat kiwi de kimat kini uli thu ka jarang bin lang khobor chlong man dak singi Hagini kisngi di bala dep nagalian jongi nilai shongkowe ka committee ka central executive committee tengi nagalian ka Jantia National Council kum shibanta man panjana ya ka jikshikri ka jongi ya ka jadbinri nyotura nyawasa khamtam ya ka Jantia ka sangi ha ka jingilang jong ka sisi da ka we sur kala rai ban sedangna da ka safe Jantia mission ban hapo kani ka safe Jantia mission ngidon kumba santli kiba kawasan kibangila snyo ba kum ka sen ngadon kam ban tukhibin na kunta ka pateng jong kari ba ka jabin riu ka mat ka ban kong hapo kani ka safe Jantia mission kadai ban pengklaim ya ka JHADC ka Jantia Hills Autonomous District Council habangi phai sha ka JHADC Niyo ishibun ki jintrot bat ki jintko agar kontrekam jongka tani kum kasen ka badon ni ki jintikle na kunta kalawe jong ki khun uhinyo tra punya wasa khamtam na kunta ka Jantia nisnyo ba ka puar kala de ni mangin mishkman bande shaw paiba ban penshay ki na kunta ka jindon kam man pengklaim ya ka JHADC namar dadangi phai shiden ni ba ka jintrot jong ka JHADC kasdang nakajing bakala ka jongi ki paiba banjit ya ki MDC kumbaka long mentangi hapo Jantia ni ba ki MDC ki jongi ki detang ki dongbut jong ki MLA bat kum juru ki lontang kum ki burbang jong ki MLA bat kim don kata ka jingyo ijengai na kunta ka paten ba kumnu ki chna kita ki ain ki baklan ban pengklaim ya kata ka kamai ka jong ki tramulu nisno kuman baka sarkar India kala itu ini kalau itu kurpang ini lembaga schedule hendra nisio sifat banyo i bagi nong nikmat jongi khamtam ke MDC kim don ke jingki khile na bunta kalau we jong kami ba kajat ndri ba jongi ka ba kamat ka bangil abu opo kane ka safe Jantia mission ka de ban punrung ya ka kitin Jantia ne kitin penar ha ka Meghalaya state anthem bat ha ka Meghalaya state language act kumban su om ba kitin penar hi ka de ka we ka kitin ka bala sapriang ba po ka Thailand is ka jongi ba ka deru ka kitin ka jongi kinong Jantia nimsla ban ong ba ka kitin penar ka de tang ka kitin sunam namar wan po JHADC ru ki ekran da ka kitin penar kum kinong Jantia hi misno sorong bangidon yela ka jong ka history bangidon ye ki klawa keri hendra misno sifat bangindon ye kita thok na du por muswa tangba ka jingkermen kalawan hangi kinong Jantia ki bakran da ka penar lamba ka jing treshtom jong ka wena kesen ka bakarten ka sen ikten we thok Jantia ka bala perwandur ye kita thok Jantia bat om tangba ki la perwandur re house nem arajar arwai ka JHADC kala pasru ya ka resolution ban itu no ya kita Jantia hendrai kumbali tromseng ni kendit banyo i how newsnem ha por ba sarkar ka pulai ja kowe ka state anthem lembaga ni ka department of arts and culture ba kiklam kutub ya ka kiten Jantia ya ka ni ka jirwa national bitang ka kiten khasi garo ba kiten pharan tani kum kinong Jantia nisnyo ba ka sarkar ka la benyengi ta kumta ni da ba jisnyo si kum kinong Jantia bagi penpal jisnyo persya alor kene ke jingle jong ka sarkar jilla hendra ya bang penpal ke jing persya ke jong ba mundon ke ten Jantia po kene ka Meghalaya state anthem ngiri ba ka respond na ka sarkar kalong ba ya kene ke jingwai la thau kat kum kata ka state language act today hello kene ke nongrim bangi na kalian ka JHADC lembaga kene ke safe Jantia mission nisneu ba ka sarkar kadang kaman penrung ya ka ten Jantia la ne ka ten penak hapo ka Meghalaya State Language Act nang bakan nong no silian ya kino ki jadnri badan hapo ka Meghalaya kumbang itip hi ya ka jilla Meghalaya la panwandur da khasi Jantia baru garo dengi kum kinong Jantia ro nisngo bangidon
bentar bang idon ke hok baka tim jongi kan runga po kan ka ak ba punjur po ka state anthem kan ka Safe Jantia Mission kalau bandawan naka sarkar jela ba kumba bansnano naka policy tungkam tungjam hapo kini ki cement company naka bentar ka jimunta jom ki trani tribulu haga jing sishangi po Jantia nila dan shibun ki cement factories hadu khandai ni shpelli henre ladang ki phaipat shak ke jing yo kam yo jam jom ki trani tribulu ka dunaba nadu kini ki security guard kini ki department ki bapher ki badana po kasmen plan ki babunhi kide kini ki bar jela ne kita ki banawe pat ki jela ki ba yo kam ya jama kini ki factories tengisne ba kum ni na kile ga agency ngisne walang ba kini ke subject mission min sa pressure ke government pakan shnana da kita ki policy da kita ka daga reservation policy na kebenta kini ki private company ki badana po Jantia bada po kejelai bada kawai kenang bakan long kejing mentoy na kebenta ki trai mulu nama aku long menta kini ki factory sebagi wan po Jantia ki yasa agreement bagi kishnong banaikam ajam ki kun sabla jam kishnong rekum baka kejia himenta bakini ki agreement ki syukutang ki paper Henry Hasport ki bayo kam ya jam ki de ki barjala ki bana ki paper ki state tengi na ki lengkase ngisno persya ya kene ke jingle dan kini ki cement factories tengisno baka sarkar kene banthau no da ki policy taka basau ka kamat ka bingi bu po kene ke Safe Jantia Mission kalong ban pumbe ja upur usam hapne ka Jantia baka asam da ka ba pensiong nomrim ya ka pre 1951 Jantia Hills map habangi ekran ya ka Jantia Hills nimla kenda phaidin shaka history jong ka Jantia kingdom kawena ki hima ka bayar upur usam ha ki bor basan shar usim Jantia shwa ka jingwan sin shar jong pharan ka Jantia Hills ka shibenta jong ka Jantia kingdom takum ka history shwa ka jing wan sin shar jong pharan kumta habangi phai shaka jing punbe ya upur usam pedeng ka Meghalaya ba ka Assam ni iba pun na kishnong penar kiba dana ki blok 1 na ki blok 2 kila habna support Assam hendrengi ni kentu lembaga ni ke Safe Jantia Mission ni kwa baka sarkar kan pensiong nomrim ya ka pre 1951 Jantia Hills map bat bangi kwa baka sarkar Assam kan penpai no ya kishnong penar ki badana po Assam ni kwa bakini ki baro artali ki sarkar bakunjuru ya ka sarkar India bakan burong ya ka history jong ka Jantia hi jong ka Jantia kingdom taya kini kamapru haden kini nginsa akini kisingi banwan nginsa ekendu badu chief minister kamap kala dan hangi tengi nginsa IT shau chief minister pada kata ka singiru nila ban IT seperti press media ya kini ka pre 1951 Jantia Hills map takamat ka bakhandu apa kini ka Safe Jantia Mission kade ka basan kalong matchnana da ka small scale mining ka Meghalaya kumba kalong mentang i kene ka mining kala jan play po kene ka state ka jongi henry kene ka mining ka bagila kene ka open cast mining ka ba unu briu bakwa ban apply kene ka prospecting license na ka benta kene ban yo ti do kan kam ya ki jaka omduna ya ka 4 hektar henry la dangi phai pat shaka kom trade do yong ka jongi kham ta po Jantia Hill hashwa baka NGT kan khang yo do yong ka bapuni ki jaka do yong ki de ki barit mde ki bahe ki bada ki hektar takumta na ka benta ka jimuntoy jong kini kirit ki via ki small miners ngisno baka sarkar jela terangkam mansna na da kata ka small scale scientific mining na benta ka jimuntoy jong upai ba ubari bari akum balong menta 6 hektar ni mong bam dan jaka kidon katukat ne ki briushmet ki badan ne ki jaka ki bada ki spa da ki spa 6 hektar mereka majority hi ki babuni ki pai ba kibun ki jaka ki pardo yang ki jongki ki rong ki berit dan ikwa baka sarkar kan shinano daga small scale mining kenang bauri duria unim takine ki de kimat kisan tuli kimat ki badana po kan de ka Safe Jantia Mission